Kajing yo ji ujo na ginong song snong ka nong po. Halor kajing bampoi biang por gi bill line kala penlong e karib hoi People's Council ban let ikendo yo menteri ubri kmi e katanat boarding u eti mondal haka jan miet jong kan tarik urempang arja arpsau ringkat kajing dawa ban penbait renti ya karukom trekam kami Galaya Energy Corporation Limited MEECL. Haba grand kilat patai kubor na kaliang uba Jason Lennox Nongrum, u President ka Council ulaong. Pagajing mampoy biang por ki bill light katay, namar kajing biang ki nong tray haka office MEECL. Kumta ka saing kalakan tuyo menteri, bau diban thong kambiang ya ki brio haka tay ka office. Kaliang jong ka Riboy People's Council, Sengkimi, haka juga pori don lang pat ka Meghalaya People Social Organization, Riboy District. Malakasngi war bani kendu isa eti mondal. Haka bidai bat ka jinglong jingman jong ka live hapo Riboy District ke jongi kam me hapo nongpo ka bari ka district headquarter. Haki pori baladem habangi yaj ban survey ya kishnong kamtam ka Riboy ka jongi ka di ka win naki district ka basa adien. Ngilaya sibun tul kishnong ban smutu ya ka jinge jongki nongsong shnong. Hadin bang ngilalap ya ki AK baro ngilap penkre ya kawai ka report ka balong very detail te ya katu ka report ngila yo ban Bu Ahmad jong kami jong minister mata kasni ka bangala ban batai pi kandiat na kita ki AK ba ngila yo ban Bu Ahmad ka jong pi hari boy kumba jinglong kini ki basyong hapo no kendong kawai ka bangi jiyo ay kajing ujor na kawai ka por siya kawai par kalong ya kajing bompoy jong kabil haka por ka babiang mo ada ka buong ka bompoy kabil haka por ka babiang ka bamut ba kini ki meter reader nganom sim na kano ka subdivision ngakran kelum lang ka district por ko kay ka baki jule maki kalong ba daladi ka por bakin yasam ya kabil kim jupan poy hadu hatliu ying jong kita ki consumer so kay ka baki kile kalong ba kibu adukan sya ki aya ki bru halte sengkin ki belok unauthorized bom itu tela ka tu kabil ka poin em sya ka tu kalong yeng ki bapun kam yang lain kam long tikna ka iga bajapan dakal ane kabil dakal alang sipo wajar arpo laipo saupo ha ka tu por ki yo ay kabil bar anong kendong hi kuma pitip ki di ki bru ki babla mensngi janmit pisal alut so kani ka budget ki hapan manage ka por ka ba baro kalong timely la ka de ka jing thiet ka bam ka di baro ki jing don kam te kan ka jing bomla jong kini ki meter reader kam di bangi ngi ong ba ka de ka problem ka ba ki kimla dala demo ban le khnang ya kata ka kamen rei ka ka ba ngi address yu menda sing ka long ba ka shortage of manpower pila ada pipet e kini ki meter reader ka we ka shnong ka ba ki de ban cover ta kumno non ruspa teli kini ki longying Henry ki cover double ya kata khatar khat lai spa thliki longyeng te kamdi ka basuk hanu kendong ka kamlong ka mahasor ki yeng ki long mar sundai mar khap te la dingi keren dus spa thliki yeng hanu kendong ka pamut na way ulung sya way ulung te kata ka di gajing te ka shortage of manpower kamdi ka hapo office Henry hapo office ngi yu ngi saki ya kata te kita baro kidi gijing ki ba ngi atu ya u power minister da ka baburum ngi smutu ba ka position jong ka power at this point in time kam don ka position ka babiang despite ki challenges ba pair ngi la kan tu yu ba kini ki basic necessities ba kum ki bro ngi don kam ban pentulun ni kam syakmat ba hakini ki juk ki ba menta claim ka laj ngi nom la hi ban le kino ki jai kam ban kawin opreng jong kata kalong ba hakini kindiat sing ki bala adap ngi yo bani kendu ba ki nong shnong jong kawin ki shnong hapo nong po constituency ka nong song hanong sangu menta ki don ki long yeng kumba saupo tuli ki long yeng te menta la ba khandai benai tam kim yo laj kajing bom yo laj ka jong ki nomor po transformer ula snu bat ban repair ya katuka transformer na kalian juga office kam tre nomor ba ki don ki dues ki don ki outstanding tenrei katuka outstanding ka bangakran kali ya ka bamene kabil kampoy ka por ka babiang kajing bompoy jong ka por ka babiang kini ki consumer ki mla ban siwi ka belaj bat kum kini ki case ki don nakaleng jong ka district dan kalian jong ikum kaseng nyalapan power khmat jong power minister baki hapan streamline kini ki ek baro ki meter readers kini additionally dang de bandang recruit ki dang de bandang ai kam ki babun ki jing don kam te kini baro nyalabu ya ka jing tho khmat ga jongi te ngin pet nya hapan pudin ne ka kam nomor kam de tang ka nongpo subdivision baro ki ka district hi ka syam ya ka ne ka ju ka jing kata ka ne ka bangi address khmat ka jongi